Nongbah Shillong kala Iphngain bat kan sakup shen ya kadur thymmai haka thain Anjalee Point da ka jingweng no ya ka Anjalee Petrol Pump na ka thain. Kini ka jingweng ya ka Anjalee Point kadang sdang dang hakini ki khyndiat sngi hadien baka Shillong Contonment Board kala mynjur ban ya ka jaka shaka Sorkar Jylla bakan pyndonkam haka ban pynheh surok ban shna ya ka flyover. Kat kum ka khubor bayu alum la yathu bakani ka jingmenjur kala wan jia hadien baka Sorkar kana rai ban kaliang ya ka jaka jong ka tanat Animal Husbandry and Veterinary ka badan Mayor Opa Shillong. Khubor ko ang pagkataka bayang ka Anjalee Petrol Pump Shillong kadai kachaka jong ka Contonment Board wala IY sa utray ka pump da ki post nem minshwa laong pagka containment kan sa IY bujli da kachaka ha Opa Shillong ya utray ka Anjalee Petrol Pump bon shna ya ka pump kumbalong menta ka jingpin prabat jingpin madan ya ka ni ka Petrol Pump ha Anjalee Point kalayat chat